Kajing puli na kitab udan yal nong itulpa kalenong balay git khot arpusan lai pusau adu pasau pulai u azariaw la yang bolo doai ya kane kajing doai hapdeng jong kata kading ulaang la kasintur baduong na ka banca ka kerteng jong me wat ino jendu ingi wat pen ken ya la ka jutang wat weng ya kajing snai jong me nangi na ka bancau Abraham uma i jong me na ka bancau Isak usakri jong me na ka bancau Israel bakho jong me hagi ba mela kular ban penroi ki khon ki kseu jong ki kat ki klur ka sahit beneng bat kat usiap haru duriau na ba mangi ko trai ngila kalalong ki ba khamret pai ban ye kano ka jai benriu bat lai ban yingi menca ka singi setelah ka perthai namar ki pop jungi bat hakane ka por amdon nong sansyar amdon nong ithol pa amdon nong yalam amdon jing tarwa thang ne jing knya ne jing aingu ne jing pensing dhom amdon jaka ban ai jing tarwa khamat jong me ne ban pan jing isin ai lajar kata ka don hot ka bas ngusi bat kamen sim ka bas ngauret ai ban pediang ngi la kumba ka de ka jing knya thang bada ki blang bat kisi kertong bat ki pheu hajar ki khon lang brot bas ngai ai ba ka jing knya jungi kalong komcha khamat jong me ha ka ne ka sni bat cho ai bangin buat tali yami naba kanom don ka jing le ran na ka banta gitu ki basania ami tementa da ka dono jungi baro ni buat yami ni ting bro me bat ni wat ka khamat jong me wat pen le ran ni Henry to pen shutom me ni ha ka jing ya sha jong me bat ha ka jing snai bakar hai jong me to pelai ngi kat kum ki kam ba phala jong me bat to ai burom yala ka kerteng ko trai Kektian jong trai kasam ke bar pusan tukan mau ialah jing sebun ko trai ai ngancep ya kelenti jong me hikai yang ya kelenti jong me to yalam yang ha ka jing sisa jong me bat to hikai yang na ba melong ublai ka jing pan em jong tukan mau ialah ka jing sebun ko trai tukan mau ialah ka jing sebun ko trai bat ya ka jing e base ai jong me na ba ki dei na du men barem ha ka jing e base na jong me to kan mau yanga na mar ka jing bha jong me ko trai to kan mau yala ka jing sabun ko trai ulong ba bha ba du ba ko deu ya kalenti ha ki basa kama u yala me ki bas ngoret ha karai ka bahok u hikai ki bas ngoret ya kalenti jong u to kan mau yala ka jing sabun ko trai Kajing puli na gospel bakot kat kum Matthews kalenong kabakat pra ka dekat arpuway hadu palai pusan. Petrus lawan show Jisu buat ulah kali kotrai hadu kanosin un menu para jongaon le bom dayanga bat ngan mam ya u hadu henyau sien Jisu laong hau ngam ong hapi tang henyau sien Henry henyau pho sien henyau namar kata ya kahima beneng laban penseriam badus im ubala kwa ban shim jingkhen jing dia nagi syakri jong u ti habau la sedang ban shim jingkhen lawan yalam sha u ya wei uba kham kit ram na usipau hajar talen bat namar ba umla ban siu ukan rat jong u ulah hukum ban jino ya u lem bat kat tengah bat gi khon jong u baro kat baudon bat ban siu ya karam kum chau syakri ulah dem khrop bat ulah kerpat yu kan rat ai porenga bat ngan siu dep ipi bat namar ka jing sngo sen ai yu kan rat jong tau syakri ulah pelai yu bat ulah mabno yu ya karam Henry uta uju syakri utang syumi ulai kendo ya wei ni para syakri jong u balakit ram ha u sispa dinar ti ulah bat yu traj bat ulah skia yu bat ulah ong siu no ya kabamedai ban siu tiup tau para syakri ulah dem krop bat ulah kerpat yu ai por se yanga bat ngan siu dep ipi upat patiau penban ulah pha set bendi yu hadu bonde siu karam abaki wei pat ki para syakri kilo i ya kata kabalaja kila ngausi sibun bat kila lek bat ya thu haukan ran jengki ya baro kabah kata kabalaja kum tau kan rat la khot yu baru la ong hau meu syakri boman
ngalamab ikaram jome panamar ba mela kerpat yenga hato mem shem la dei ban isnei yelau para syakri kumbang lale isnei yame je ha ka jing bitaru kan rat jong u lai ti u ha kinong set bendi tat hadu bo unda siudap ya karam baro kumju kpa jungau ban na beneng ulale epi tada phimap nadu kadonot yela u henmen upara ka gospel jong utrai